Ki nong shong shnong jong ka shnong sning seolang hari boy district kibalamat ia ka jing julor jong ki ying kisem hadin ka jing leng shop jong upria ka balaja ha ka sing thoding jong ka tayo baladam henin ka singipat kata ha ka arpu pra tarik ubnai rempang ar hajar arpu ar kilapan pau ia ka jing songu ubat ka jing kublai ya unong mi khamat ka tha nyu ba joson sau kmi maulong halor ka jingla jong u ban pan poi ia ki tin sop ying na ka benta ki long ying ki pamat ia ka jing sha leng shop ha ki bor mariang Hadin baja ka tu kat nong indap da kajing susi ba kajing du nong bai dai ka shnong ka jong ema te hadin ka tu balaja kum tu ni pha ku bor irang ba shnong na ka liang jong ba shnong pa dei ong yang ba to ngilong ka bala mo inyarap me ilang ba ka nang bai MLA te kan ni ka si ka long kajing dan bok ka bakrau bahaya ngi bang layo kum ni ida khamat la jong bai MLA badan buram jongi ila sengap ya kajing ut kajing nam kam tam na ka liang ka shnong ka jongi ho ya shnong ka jongi sang ibun kajing duk ka bakrau na marba ngi na la jong hi ngadon bat I we ilong kumi bang yelek ban ya pej lang ban ya pej ka yeng kasem ngi I shisha ya kata ka jing duk ka bakrau te ka ban kong I kwa ban ai ka kubor I mo kuble shibun ba ya ka jing kloi jong pi ka jing subun men sim ka jong pi ya ka jing kloi ka jong pi ban ya rap yengi ka jing subun ka jong pi uble unang doreng kat bat pi bat ba kanu kono ka jing thumu ka ba pi mot to ai ba kanang long ka bayai urlong bat ba pinyo ka jing job namar ka jing don kat jong pi sha ka ai men sim yang bat ka pen yarap yang ki bun ki yang ki benta tang kini hi kuble shibun ba sa sa Ini paham lu kah, abang? Langsung tu lihat dulu. To ningkong snow ban ai kulay ku MLA maran buram jungi bolak loy ban simkhya wut mo kajing jag long ba ka arson tre kajing hapria kasnong jungi ndrei kumbo julong ki por ba menswa nilap ba adin bangila ai gi logi report le se saki lokal MLA gi jongi baladep ndrei ninjuyo I kum kine gi jingja blok menta kalong ba nidap hi da kajing sungu ba khrau yau MLA namar ba masin jaga ne kajing ja ulak loy ban no lem kakti kadiang kakti kamon na menta kasnong gejungi hak bai dei kene kajing hapria te kajing hapria hak tu kamit kalau long syaka kajing du nong ga bakrau na menta ka kasnong gejungi kam namar kalong kasnong ka ba dan bun gijing duna hilongi gilong sem gi babun gi badan da ki ying basop te kitin te de na ta kadau ni dap da kajing songu ga bakrau le semo hakani ka kane ka sngi ka ba ka bangiyo ban pediang ya kane ka tin wala le se kalong hakano kono gor komru ndrei ulak kloi ban no senyang na banta ka snong jungi ti ngimdon ni na ka snong jungi kulei sibun ya ka ek ba pila ba nam tak snong tham jungi nalor jong kate kishnong seolang u MLA ka than ula pharu ye kijingerap da kitin sop ying shabaro kishnong ki balamat ye kijing julor jong ki ying kisem da kijing hap jong upria ki bakenthup ye kishnong saat red kishnong saat he kishnong lum nong rim kishnong tham kishnong jarong kishnong kerdem kulai kishnong 0 point bat kiwe de nong don hakan ka jaka nakabenta ya kabangin wan men sim ini kitin ba MLA kijongi Pak Jason Maulong lakloi ban an ra ni kitin minin janmit halo kajing sha insyok injulor ha upria ying kisem kijongi hakan ka thain kadem kulai dina kaliang jungi kum dirang Pak Snong ki bedan ni ba pi khnayor Pak Snong jangka video dang Pak Snong jangka latpi ba Desember kum juru nang Pak Snong jaka tham ba argin nongrang di baladon menta ni kapor wan sim ni kitin nang dengan yo wan sam no sapi Snong ki thau nang bikin yo pan marmot biang sisisin ni ki ying kisem ki balapei ki la thliu nang kajing hap priau bahe kum tan ni kaliang ni kum kasnong batirang Pak Snong ni pen pau ya kajing sungu ba kajing ai kublei ya MLA jungi balakloi banyarap ni hakapor ka ba kerti bha ba khamtam bangin yo ban pendep no ai kam ya ka bangila ban bha yang ying kisem bat wala ka office ng ka blok kalawan ban khni man pej ki jing sya penjulor ndrei hadu menta na kaliang office ng ka blok kimpat la ban ai ni ki jing ram ndrei ni su komen pat bai MLA jingi
na ka jing long kloi ba jing sebun musim jingi la biang ban ai kloi ngi ketin hakabangila ban jo ban snano iki di na kani ngakling jing kum ma song pin pau ka jing ai kublai ba ka jing sungu na kam taw emli la phiyo kat no ro kam long jing kerku habu pinang ban pedang de ban don ru kam sim jing jing sungu wat kwa lalot henry wa tang ke ai ka ban ban yo kata ka de jing kertu jonga ba mangi kum kinong song snong ni hap ru ban perkat ya kita kiti ki basbun ngimla ban siu kalyang katkum kata kador kapap tong nong ai u ai henry ngidon pat la ka jong ka jengmut ka jeng perkat ka jengi ngidon kam ban le ai ban le ai kapap ha kat ka bangila na ka benta kum kata katak jong ka jeng sengongo ya kita ki belayarap yangi kata kadai ke bang kwa ban petsengu ha kadai kepor dengan lak keren sai mene bagi ni kicing ai kita jong MLA